की खूब और का बातें से टीवी। ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Badminton Promotional Group Shillong hakisin kebening kong ek lapen long ye kelimpong ilakai First Badminton Promotional Tournament arajar arpusan 11 dang haka arpusau trik unaitung arajar arpusan bat ia kabaan sepenkut no haka apun dru trik unaitung arajar arpusan ye kelimpong ilakai lapli perda du President Kamigalai State Badminton Association u Dr. Werlock Khasi u blalong kubukong san hakani kesngi Hakajinya keren buat ujian sekretari jangka Badminton Promotional Group Shillong ubati dengan lepentip bahagi gelempung ilakai lepenlong Ïakhun hakadan on the 11, on the 13, on the 15, on the 17, on the 19 but haka senior category. Ulong ru kenang ban kintiu shu iki Khynnah naga Jylla Meghalaya haka ni gajing ilakai ke Badminton Promotional Group Shillong kalakot ngobha iki Khynnah ilakai badminton naki wepat ke Jylla kathan stela mingi kum naga Jylla Assam, Mizoram, Nagaland, bat Manipur, bani Shimbenta. Kakum gejing ong jong u, kinong ilakai ke biya Shimbenta haga ni gelempung, kilong shispa an ripun rengot ki shenrang, bat sanu prangot ki kentai.
jonga kadai ba tulbisen dengan bat hakaju kapor ngabat kumu general secretary jongkan ka badminton promotional group society ka jongi te ka jing thmu ka jongi hi hapanta wede bat kane ka tournament ka pamanta kadai bangin promote Khynnah nama kai ka bangin lap ni hamni ka don ka district event and ka state event te hapanta wede bat kata kai ka bangin decide mangi with initiative jong saumut mangi as a core member ngirai ke orang ba Nabar bangi kwa pa Khynnah ki jungi ki ban Kiew shaprang ha banta be de bakane ka badminton te hadin kata ngirai perkhan yang kumno bangin promote show te ra ki bon ki event te kemot bagi Khynnah ro ki de kamlong confident enough bagi ne participate whether at the state level or district level or even up to national level te abangi pe ya kata this is the first time ni form in a group ka badminton professional group society ka jongi ha ka bangi Ailad iki Khynnah khamta making ini barang ki te what hakani ka even ka jongi ngila pendrung first of its kind ka deka under 11 ngidon ka under 11 ngidon ka under 13 15 17 19 senior category te hado menta ka igi jingtmu jungi ka long ban ngin promote. That's what we have particularly mentioned ya kanika promotional group ka jongi te kamaditan kanu ka bang aim bangin yonong rai ka jingtmu ka jongi kamot bangin kantiu yagi Khynnah ka jongi te ka bastunat ka long ba hakanika tournament ka jongi kamot ba khamtam ki nakiwe ki state kum ka Assam Mizoram Nagaland Manipur ki Khynnah nasatairo kila baniale provided they stay in Meghalaya lani ki pule lani ki train ni apo Meghalaya jungi ni Ailad ikum kita ro bakini simanta Khynnah ba kanika level jong ka Ïakhun jong kini ki Khynnah ki jungi ka kham Kiew nginam stick tang ha ka state level te ka Ïakhun kam ka bangi I manta kamot ka itana chisha na ma babun na ki we ki Jylla ro ki wan bani simanta te ka balong ka bastanat ni ka long menta hakani ka kanti ngiyo hado aspa nyupo artli ki entry tegi players uki don hadu aspa arpo prangot te kalong ke hi sha ke jing job nam ta kan society ke jongi khamtam tenteng kala exceed what ka state level ro te khamtam igini ki events ki don hadu arpo events but ki matches ki don hadu aspa sampo itali ki matches te ya ka jing shimata kalong hadu shispa andre kunre umut ki shenrang but sampo prangot ki kenten but ke ka bostanat kalong ba kani kadai ka cash prize money kabangi penlut hadu lai lak tingka ka cash prize money bat ka trophy bat ka certificate te kata kalong ka iki khendiat kabangi kwa pla di Khynnah ki jungi ki ba kini sim benta bat ka ju ka por kin ki usha prang khamta ma kani ka benta be de bat kani ka badminton kublesh Wat penleno yakni ka kabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta phila banyo hakdor lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar chaneng phinyo tang san po hajar tingka amtang kata ka wei ka sopti ka de ka wei ka design tang na ka benta jongphi wan jet nok loi na molai moro bat na mot pran pho no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra